Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Shillong ka court admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Kinoy lam shnong ni kinyo tli shnong kibudan hakashatri jong ka sinjo kirang ba shnong right so khwai klailum jingalang kirki ha so khwai ban persha yeke jingya sahu kitrok kit kya kibekin thop kitrok kit ranga doyong shiap lemba kiwi kali kit kya kibajuya lingba ka surok shnong na umdu ban mi shapaham maulen arpomer Kinoy lam jongan ka sinjo kilashim ya karai ban khangno yeke kali kit kya kibaya nakasurok umdu shapaham maulen baladalap yeke bele persha anshu IT bet hakaan benle ikbudan kam Kishnong ki barai ban persha halo ka jingya ki kali kit kya lingba ka tiga surok kikin thop ya kishnong so khwai nong terlaw umdu peps im umlado so me ba kishnong den laang ki beri kishnong ki bahap hapo karat so khwai te kani ka po na galang jungi kom ki sanjuk ra masnong ikwa ban ai ka khobor ine ki jing pentip kino ki badon ha ka jingi ya ha kalanti ha ka te ka surok na do aphomer hadu umdu te nama bangiyo ya kani ka scheme ka ba naga ka bangilayo na do ban swa te gadong ha kani ka dain gadong ka jungi kalong ka ba kamba ngilman sa kapo ngidon ka jingi ha ka bade bat kani ka surok ka ba kelas new ba ka jot te kani ban ai ru ya kani ka message na ne ka khubor sa kino ki bala ban kit ban ba banan kali ka jingkit jingba kali khamtam ya ki bakit ya kino kitia ki ba overload nama ka surok ka dan atli ki nanti bala ban yaj kawe ka bala ban yaj na po umdu hadu aphamer ba kawe ka bala na umdu sa po umling ti kani kale kadai ka ba jing pentip jungi saki nang ba ken like ya kino ka jing ka badi bat ngi kino yalam bat ka pai ba kino snong khamtam akan ni kaliyo ka pang ka stom ma ka bun ba ka benta ka dan ham ka ni kariya jungi te kani kalong ka jing kan katpat jungi khamtam ya ki driver kiba yaj po sa kapor bangidon ka jipun ka jing te kalong kani ka jing katpat jungi ba pide ban sngap ba sa skore ka ba kumjuru da ganya telang jungi lang baro badan hangne lang ba kalong ka kang ka ba job te ka ba khamtam na galang ka jungi ni ban pau sa kawe ka ba ya kino ki ba pen khen ya kani ka ani ka sinjuk kan machnong kin salek ke badan kam ba kumjuru ingkat ya ki bor ki bahalor khamtam ki bor sarkar bakin pej in serap lang na kabanta ka jungi bat khamtam ya kino ki benta badan hakan ka area ka jungi kani ka de ka bor ka bang na klang junga i presiden ka na ya pilang baro khamtam ya kini ki nang yap jungi man ka por sa ka por ba ngila don ka jing ya so thu jing mut lang sang bangin laj ya kano ka jing kalong sisa ka ba daman sim jong ka jing sokya awan hangne na panta kabhakanat jong ka imlak salang jong ki breu ki paiba nong song jong ka dong la khan ka jongi de habang ayo sngo bun sin ngalayo sngo bagi paiba nong song jong ka dong ba ka than kiwan ban ut ban nam kiwan ban complain changi ka sunjuk ki ramba snong te kat no ngadap da ka jing sukya habai de bagi kita ki illegal transport ane ki kumbang itip bai de kita ki truk duyong ki truk ranga ki bakit overload ki bakit da ki sampon rupoton ki yat na ne usrok snong jongi nrei kalong sisa ka pasusi bat nyimben sehi na kalian ka sunjuk rumah snong marmar ngila syong ya ka executive committee bat ngilalik hasport bat ngilalap sisa hi ngadon kisaki bat ngadon ru ka proof ban pensya bat kum kita ki kali ki don sisa ki bayat mit na kane usrok jongi te kalong sisa ka ba penjot ane ka jintu nong ka bakhrau na banta jongi pai ba nong snong namar ban dang ka no ngidang yo yaw ni usrok naka PMGSY scheme ngidang shu penchna naka lang ka sarkar PWD kala simthia kala pentrei henry pelse don pat ki briu pat ki basim kabu pan kamai spa naw ni usrok snong jongi henry kumta da mensim jong jing sokya da mensim jong jing skopangnut ni wan hangne bat yelum naka lang ka sunjuk rumah snong lembat kini ki sangsamla jong ka snong ban khang persya na banta kini ki kali ki bayat napo umdu syar homer bangi bisni ya kita kiba
kiba im jakbo lane kiba kamai ya kata ngim bisni ya phi ngim don bantai ba kata ka jing ka business ka jong phi hende to ya dakalti ka badi hok banyan hende uneu surok jongi udei ubetlem namta karoi kapar bat kayo kakot jongi kum kipe ba nong song sene kadong ba kathang ni jongi namar balei kami sibun ka jingkeli yangi dala jot usrok yanongin kendo sami hangta ki ong ba kirang ba snong jongi kimler lane kimnang syak kan thok kala yangi te dena kata kadau damen sim jong ka jingkeli ngiwan hangne bat ni ong ni dei mangi ban sim ya karai ban sumar lane ban don ka jingkeli na mentaw ne surok sakano sin ngin hapli pan ngi hapli ut sa sarkar ban wan ra ya taw surok usurok nakapor sakapor ngilas ngole ran hendai kane kalong ka clear message bat ka khubor ka basai lengba kene ka lat thai khubor nakalan jungi ka senjuk ladadon kino ki bayai light na lor jong kane ka khubor ka bangila penmi ha kane ka sni na lor jong kane ka jingtip ngila long ki balak loy ban penkre bat ngila kre iru ya ki jingtho shau dc dengan kerpat ya dc ban borom jong iru lengba kane ka lat thai khubor ba in simkhia bangin sapan poi ya kata ka complaints letter hakmat jong pisar de tangkane nakalang ka jonga tenga ong dak basai de nang ne shakmat sngobha dak ba borom ya phi ki ba jumulin ban wanra ya kita ki kali ban penyat nam ne usrok snong jingi borom lem ya ka e ka ba nakalang ka sunjuk ka sim ya kane karai pe ladap jaba kumno nyimla ban ba khli lada jai e ngidap ka di dokumen ba ki sunjuk rama snong kila khot bantalang manedon lang namta pek ya kala ti ka sinking ka jot kwar por snong ka thau jongi tamtam le pa dong ka tan ka jongi bat ni na kalyang ka jong sang samla snong so khwai abadon ro ha ka raj so khwai ni kloi ban terilang ka sunjuk rama snong jok ne ka dong ka tan jongi wal ada ka dei ha ka por minit na ka por min sing ha ka no ka por ni kloi ban tur ban ya lang bat ki de na kalyang jongi ka sang samla snong ki tan pau ya ki sulsi abangi yo i bat ni asio ya kata ki kali ki bakit ilegal mo ki kali ki ba ngam tip ki wan na e bat ki lek na e henry ni i ba ka chi wan bet nane na po surok umdu hadu surok armer kami satai henry ne kalyang jungi ngi pen pau ke jing sulsi ba haba bunsin ngi i ba ki kali hapor kamtam le kapor menmit ba ngi yat ngi yeng ni shailap ki ta ki kali ki bayat mit 1 minute bat ngi tip ru da ka ko basai ba lada ki biang yak ta ka kot ka sla ka permit jong ki kalanti kal sing ki kilap nya jaka surok highway bali ki wan na na surok snong jungi ba bu kecing kali yaki mau ada ki biang kapar kasla late na surok mling meet station pok kata ban dei ban wan na na pok kadong kathan jungi kali ki kasing jungi namar karawan ra ya ka roi kapar ka surok ringi ka ba dang yo dang khulung bopli dang jan ngi dang yo bat ngi dei ka duty jungi bangin ri ban sumareka bat menta tangkat no ne ban langba ka jingwan ka jong phi ki driver dei bangi bisni ya phi henrei kadai ka hok ka jungi namar ba kadai ka lenti ka sinking ka jongi jong ka dong ka than jungi ban pet ban sumareka bat kadang ru ka hok bangin om sha ipi batwan ban illegal hagne ka surok snong